Nadap dekat cingkemen ke bakrau, balai ku belai pi baro. Nadu kiling do kironiam baki pai baro. Ka paskha besuk. Ka paskha ka de ka si ka buram ka bakrau tam haka jingai Kristan Katolik jongi. Ka jimaya jo ka jimi pat jong utra Jisu. Haka jimaya paskha ngi pen kambiang bagi ngai ha ublei ubaim. Ublei balajop ia ka jing sneu bad ka jing yam ka paskha ka long paya bakrau bakar shan ia ka jing ngai jongi u kres balami pa u long mau nong rem haga bang tailot ia ka jing kermen jongi baro namangi tikna bagi ngai ha u play u baim ba ni kermen haki ki bashisha ka jing krau jong ka paskha ka long u play u balami pa ukuloi ban ai pentan lemru yang ni hakani ka ju ka chingim bami pat bat bajop namangi sngo sarong ban long kinong bot jong ni uplei wala seng ya kan yam kurkom bangin imro kom kinong bot jong bangin sangu ban nyau kor ya ka ching khot jong plei namar kata ka ching maya jo ka ching mi pat jong try jong ni Jesus Christ ka dei ka ching long bamaya bakarpang kan yai long kajimaya ka bakrau haka ba ompat judan kijing start sayan bala ban ai kajing batai janai ni don kam ban im kum kristan u baim kata bumut kajing im bathamai kajing shirham kajing kyan kajing snil ban kajing yai shakri hok ya u play bon ba ki bojing dum ki haperthei ki persyang ban pentron ya kajing ngai kristan da ka persyang ban wara ya ka jing batai balai pujai lai perkom ban pertame ya ki banget ban penya no ya ki bandang ai wat yu Jisu kumunong penem ubalami pat na ka jing ya ki po jing dum ki wan ha gdor ki plem ki kot kisla ki khubor internet khubor bat ka jing ya la persya ya ki we kini ki pen persyang ki ban pendu yang ni ban ngai hau Jesus Christ ubalami pat ka jing ya haba kinong shun kila persyang ban ong bau try shimami pat latu ya kamet jungu Jisu ki bo jing start jung ni ka perthero ki ai persyang tenge ban batai bau Jisu dei ublei shimami pat na ka jing ya ka jing ngai jungi hau ublei balami pat kam shong no ren mang ka jing batai jong ki breu bara ka jing start perthei lani ka jing start science ni pensyong no rem ya ka jing ngai jungi haka ktien jong play ba ka ji kai jong ka balan ka ktien jong play ka thu yang ni chapang ka jimi pat jong Jisu haki arukom ka bading kong ka jing thli jong ka jaga tep jong Jisu titum barong lap na ka jing thoba khut gospel Yohanes ledong arpo iwe ru chipo Matius aku prai widu pra Marcos kan riu iwe ru pra Lukas aku sau iwe ru khada ka kan chai ka lum jiddap u Jisu ka lalong ba thli ka jing thli jong ka jakatep ka la yarap ikinong bot ban kong jong Jisu ban pensyong no rem bau Jisu ulami pat hande kata ru kampat pian na ka benta joki ni pule gospel bakhot kat kum Yohanes arpok ndai hatu kata ka klima ki pat pe phang ya ka jing tho bakhoi ka bom udai ban mi pat na ke beyam ka jing thli ka chaka tep jong ka historical kani ka je thu pateng ya ka jing maya paskha ka long palat ya ka history resurrection is transhistorical something that is transcend history it has historical fringe something that could not be verified empty tomb. The resurrection is outside time and it is an act of God. Take a cup of particular shaya ka jimi pat utrai. Ka tien chu ublei hi kai ia ka jing particular bau Jisu la shisha day ka jing yai pau jong u ha ki breu prepare ha den bau na mi pat na ka jing yam. Ipule biang gospel jong Yohanes arpo kat kendai terter. Matthew arpo pra kan ru arpo. Marcos kan reu kat sau du kat pra.
Lukas aku saw lai penuh duk top kendai. Jisu lapa haka Maria Magdalena. Bakle tu hau Jisu kalai tu ukum unon hikai. Kebak umula on kalon korabani. Hapa dia sengawi kasur jong try balam ipat ke Maria Magdalena kalon haka tin Hebrew rabani kebomot gonong hikai. Just gospel jong Yohanes apok andriu. They hadin kani kajing kandu ke Maria Magdalena kasapen lek pran banya tu kisendran bayu iu try ubalai mi pat na kajing yam. Nang tahu Jisu lapa wa kisendran. Ulai kublai kajing sukaki gospel Yohanes arpokat kendai tertem. Kisendran kiladap de kajing kemen bani iu try balami pat Yohanes arpo dan kot arpo. Uji sulai ke bor hakisanan ban mapop hadin baulami pat de kajing yam. Daong artat iki pop juno bapi pensa la pensa. Iki pop juno bapi map la map yaki Yohanes arpo arpulai. La wenno ay kajing atatin jong Thomas. Thomas adalah dia wanganom ngai hadu bagano I berkata yu. Hadin pras ngi biang try mapau biang hakisenran hakajing don lang jong Thomas. Thomas long ko try jonga bat ko play jonga gospel Yohanes arpo pra. Kisenran hanati bandage amount kile itu yo try. Balami pat hadin bakajing kedia kepu. Pakai lelai pai biang di Yerusalem banyak tu bau try ulami pat dengan kajingyam. Kajing maya paskah kadai banyak lam yang ni syaka commission banyak lam. Petrus hadin balami pat utrai Yesus ulang baslur. Kam joki apostol lenong sapu Welap hakajing lap ju gila don kumba lahajan ngot kibangai kibayom baptisma. Nang ta ki pai rungai kila im na kajing Shirham kam jo ki apostol sapu tetet ki senran ki kristan berkong kila rum hakajing atli kajing ki kedu lang na kapos hakajing kedia kepu nama ki tep o Jisu lami pa na kajing yam. Paulus bakhot kulalo missionary bakrau hadin ba we can do your try balami pa hakalenti shi Damascus lanong hakikam juga pastor kendai we. Bat Paulus ong atat la dau trang chimnai mi pat kajing yap kajingnya jungi barok kalong leno Kisenran kila lech satla ke perthei wat hari India jungi ru kumu Thomas apostol banelap hadin dau try ulami pat kajing yap. Dei nama kata dei nama kani kajing mi pat utrai Yesu kapalang kala roy step ha kaleng ke perthei. Dei nama kata ngiru Pakistan bi Gidei ki Kristan jong ki balami pat jong trai Yesu. Kanti fan jong i gede berlom berbor. Haleluya. Jong i penayu trai balami pat dengan jing yap. Bala job ya ka bor jong jing dum ya uksoi ba dengan jing sniu baro. Dei nama ka jing mi pat Yesu lama ya ki pop jong i baro. Desa chisin ngashim kani kana bat kublai ya pi baro kapas kabasuk pekemen haki gisem mana kajim jompi to try balami pat na kajing yam on kat khu ka doi pi baro ukpa bat khon bat mesrim bakon amen.